das nhiều chất kề tăng chu yo ông lạ lẽ ka de ka kyang ka ba stet ban pur pim da husian la da hiklem yada ki ông karung na shen tur ta ki briu ki la don ka jingma bun ki la shu shong bet satang hai ta mat ki la ya ding ta ki briu ki la don ka jingma bun ki la shu shong bet satang hai na mat ki la ya ding da ka jing ding coronavirus yo kawan ra hangi kajingma kan sadon ruar benta namar lae sakale kawan barok kiyau ruki layakang sayap kelah jing tengan lada kang slem ya kiyau kihan saya ukau pat min sayo nae baduk tela syuyap lada kan slem ya kiyeu kihan saya ukau pat min sayo nae baduk tela syuyap ki brujonggi sao dong kari bun bak mangi haka perthei ngim juken mau ya uble hen rei menta cung ne ka jingja ken san ni wei pa wei ni sa ken mau ya uble kan bom parwan jingje ka ba sherkei ngim das ngim tu bat ngim tip ban shin rang ban kan the bun jaju komble ula tenju hen rei mangi